Nga kwah ba phin shah shkor bha, bad ba phin shah shkor na ka ktien jong U Trai, ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi, bad phin long ka jingmyntoi ka jingkyrkhu sha kiwei ma phi ruh kumjuh. Amen. Kane ka khubor, kane ka kren ïa ka ban sa jia bad ka ban sa wan noh shen. Amen. Namar ba uwei pa uwei, kiba ngeit, kiba la kylla, kiba mut, kiba la pdiang ïa U Trai, ngi khmih lynti beit ïa ka jingwan ka jong U Trai. Haleluya. Don bun ki briew ki ong, ngi la khmih dik dik, ngi la pynkhreh, ngi ap sa ïa ka sngi kaba U Trai un wan noh ba ngin her noh, ngin leit noh ha la ka jong ka jaka, ha la ka jong ka ïing. Amen. Ngi tip shai namar ba ka ïing shongnia jong ngi kam dei ka khyndew, ka dei ha bneng. Amen. Te kane ka khubor ka jong nga ka dei on beyond. Lada phim sngap bha phin ym sngewthuh. Ka long on beyond ïa kata kaba ngim pat sngewthuh, ïa kaba ngim pat ju ïohi mano mano, ïa kaba ngim pat mad mano mano, bad ba ngan kren lypa mynta, bad ba kane kan sa jia ïa kiba ngeit. Haleluya. Amen. Kane kan sa jia. Ba ka Baibl ka ïathuh, ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ba kawei kawei pa kawei kaba la thoh ha kane ka ktien ka jong U Trai kan sa jia, bad kan sa wan hap, kan sa wan jia. Amen. Bad nga da kwah ba kan da long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong phi, phin thoh bad phin sngap bha khnang ba phin long jingkyrkhu sha kiwei ïa kane ka ktien kaba nga kren ha kane ka por kaba mynta. Amen. Kata ka long ka 1000 snem. Phi la ju sngew ka 1000 snem? Ka 1000 snem ka ban sa jia. Kane ka 1000 snem ka ban sa jia, ka ban sa wan. Namar don bun bah ki briew ngi sngewthuh ha kine ki sngi kiba khatduh, kiba la jan kut artat, bad mynta ngi ap ïa kata kaba kut noh. Amen. Kane ka 1000 snem, kane kam dei kaba la jia lypa, kane ka ban sa jia. Amen. Sngap bha, ngan pynïeng ïa phi kane ka 1000 snem. To ngin ïa pule ïa ka ktien ka jong U Trai, ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba nyngkong. Nga kwah to ngin ïa pule kane ka por, ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw, ka dei ka ktien ka jong U Trai. Kane ka dei ka ban sa jia, ka 1000 snem. Amen. Ong bad nga, 1000 snem ka ban sa jia. Kane ka 1000 snem ka dei ka jaka jong ki riewkhuid. Amen. Kam dei ka jong no jong no, ka dei ka jaka jong ki riewkhuid. Ka dei ka 1000 snem. To ngan pule ka dei ka ktien jong U Trai kaba ong kumne. Ka kitab Jingpynpaw barabor ka kren ïa kiei kiei ki ban sa jia. Ha ka kitab Jingpynpaw don lai tylli kiei kiei. Ka kren ïa kaei kaba la dep jia, bad ka kren ïa kaba mynta, bad ka kren ïa ka ban sa wan. Amen. Haleluya. Don bun kiba sheptieng da pule kitab Jingpynpaw, dei ne em? Sngew sheptieng ba da pule kitab Jingpynpaw ba ka kren shibun ki dei kiei kiei. Ba bun bha ki dei ki sngi ki briew ki khore bha kine. Bad nga kwah ba phin shai ba ïeit jong U Blei. Phim dei ban sheptieng. Amen. Ngim dei ban sheptieng. To ngan pule ka dei ka ktien jong U Trai kaba ong kumne. Bad nga la ïohi ïa u angel ba u wan hiar na bneng, uba don uta u shabi kata ka liewlong ba khlem trai, bad u kynjri ba khraw ka kti jong u. Bad u la kem ïa uta u ïakjakor, ïa uta u bseiñ tymmen, uba long u ksuid bad u soitan, bad u la khum ïa u 1000 snem, bad u la bret ïa u sha kata ka liewlong ba khlem trai, bad la set ïa ka, bad u la shon shap ïa ka halor jong u, khnang ba yn ym ïoh shukor shuh ïa ki kynja bynriew tad ynda la pyndep ïa kata ka 1000 snem. Te hadien kata keiñ ka dei ban pyllait noh ïa u shipor, bad nga la ïohi ïa ki khet bad don kiba shong halor jong ki, bad la ai ka jingbishar ha ki, bad nga la ïohi ïa ki mynsiem jong kita ïa kiba la khrai khlieh na ka bynta kata ka jingphla ïa U Jisu, bad na ka bynta ka ktien U Blei, bad jar ki bym shym la ïa mane dem ïa uta u mrad khlaw lymne ïa ka dur jong u, bad kim shym la pdiang ïa kata ka dak halor ka shyllangmat jong ki, bad halor ka kti jong ki. Te ki la im bad ki la synshar lem bad U Khrist 1000 snem. Hynrei kita kiba la sah na kita kiba ïap kim shym la mihpat tad ynda la pyndep ïa kata ka 1000 snem. Kane ka long ka jingmihpat kaba nyngkong. Uba suk bad uba khuid long uta uba don bynta ha ka jingmihpat kaba nyngkong. Nalor kine kata ka jingïap kaba ar kam don bor shuh. Hynrei kin long ki lyngdoh jong U Blei bad jong U Khrist, bad kin ïasynshar lem bad u 1000 snem. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Phi kwah ba ngan batai ïa kane? Amen. Shah ïa nga ngan batai ïa kane ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem jong U Blei. Bad nga kwah ba phin shah shkor bha ïa kane ka jinghikai, ïa ka jingbatai, ïa kane ka por, ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Nga ngeit ba kan shai. Amen. Lada ngin shu pule kumne ïa kane ka ktien jong U Trai, kan shu kut ïa ngi ba ngi sngewma, ngi sngewtriem. Bad kan shu kut ba lano kane kan jia, bad ïano kan jia. Dei ne em, namar ba ka shu ïathuh kumto. Hynrei ngi kwah ba ngin kren, ba ngin jied bha ïa ki, ban pynlong kawei ka khubor kaba don jingmut ïa ka jingim jong ki bangeit. Ong haleluya. Amen. Kane ka 1000 snem. Phi ïohi kane ka 1000 snem. Amen. To shuwa ba ngan sdang ba ngan batai ïa kane, ngan pyni shuwa ïa phi kane ka 1000 snem. 1000 snem. Mutdur. Kane ka 1000 snem te, ka dei ka jaka, ka dei ka por jong ki bangeit. Haleluya. Ngin long kumne hi lashai ngin leit hangta. Amen. Sngap ba peit shane ngan pyni ïa phi kane ka 1000 snem. Ka 1000 snem ka dei hadien jong ka jingrong noh. Amen. Rong noh shuwa ïa ki bangeit. Kiei ki bangeit? Mano ba ong kiba la long Khristan? Ym sngewthuh bakla. Ki bangeit kim dei tang kiba la long Khristan. Ki bangeit ka kren ïa kito kiba la kylla kaba mut, kiba la pdiang ïa U Trai ha ka jingim. Haleluya. Kata ka dei ka ktien bangeit kaba mut, kiba la kylla kaba mut, ba la phla ki pop, ba la pdiang ïa U Jisu ha ka jingim. Kita ki dei ki bangeit. Amen. Ka jingrong noh, rong noh shuwa, mynta la jan em ka jingrong noh? Lada ka la dep, la jan ka jingrong noh ne em hangno hangno? Em. Mynta ngi ïa ap ïa ka jingrong noh. Haleluya. Amen. Wei pa wei ta ka daw ngi ïa shakri khlem thait, ngi pynkhreh ïa ka jingrong noh. Amen. Ngi khlem thait. Ha ka jingshai ngi la dei ban thait. Hynrei ngim thait namar balei? Ngi pynkhreh ïa kata ka jingnoh. Ïoh kumno kumno ngi miss ïa kata ka jingnoh, la kut. Amen. Peit, kane ka 1000 snem ka dei hadien jong ka jingrong noh. Peit mynta, peit shane. Rong noh shuwa ïa ki bangeit. Amen. Ki bangeit mynta ki la long ha bneng. Ong ha bneng. Bad U Jisu Khrist. Bad hadien ka jingrong noh kan ïaid mynta, kane ka dei ka jingrong noh ma. Mynta kan wan sa kane. Hangne ki ong ïa ka ka jingjynjar ba kaba khraw. Amen. Ka dei ka 7 snem ka jingsynshar jong u mrad khlaw. Ba bun da ong mrad khlaw ki mutdur ba itu ba don reng, uba don kum u muid. Dei u syiem bymman. Uta u mrad khlaw dei u syiem bymman. U ban sa synshar ha kane ka 7 snem. Amen. Ha kane ka 7 snem ki bangeit kim don shuh, don sa tang ki briew ki bym treh ban kylla ba mut. Ha kane ka, ha ka 7 snem. Ba synshar mano? Mrad khlaw. Hadien kata, ka wan sa kaei? Kan wan sa ka jingwan kaba arsien, ka jingwan kaba arsien. Ka dei ka jingwan hiar ka jong U Trai na bneng sha khyndew. Amen. Ki bangeit ki la don lypa ha bneng naduh mynno? Ha ka dei ka jingrong noh. Ki bangeit ki la don ha bneng. Bad kane ka 1000 snem ka dei hadien jong ka jingwan arsien jong U Trai. Kata ka dei ka program jong U Blei te. Peit kane, ngi mynta ngi im. Mo ka Old Testament ka la leit. Ka New Testament mynta ngi dang don. Ha kane ka ïa jong ka jingai ei, amen. Te kan kut noh ka ïa jingai ei, ka la rong noh ïa ki bangeit. Nangta ka wan ka jingjynjar ba kaba khraw, nangta ka wan ka jingwan kaba arsien ka jong U Trai Jisu. Kum u syiem un wan ha kane ka khyndew ban ïuh kjat ha utu u lum Olib haduh mynta kat arliang wak. Amen. Ki khmat kin da ïohi. Hynrei ka jingrong noh kan ym long kumta. Ngi sa don hangne katba nga nang ïalap ïa ka gospel hangne phi ïohi. Hap tang ki jaiñ blub ïoh lehse hangne phim ïohi shuh ïa nga, haei la jia. Kata ka dei ka jingrong noh shi khyllipmat. Haleluya. Hynrei ha ka jingwan arsien phin ïohi beit kitei ka burom kaba khraw da ka jingrisa, U Trai un wan. Amen. Namar ka ong ha ka jingwan kaba arsien un wan U Trai bad ki angel bad ki riewkhuid. Kiei ki riewkhuid? Da ym dei ma nga ma phi kiba la pynkhreh. Haleluya. Kiba la shah rong noh ki la dei ki riewkhuid. Kiba ym shah rong noh, kaba mut ki dei ki briew kiba tyngeh, ki hap ban shah, ki hap ban rung ha kane ka jingjynjar ba kaba khraw. Peit, peit shuh shuh ne. Namar ngan batai ïa phi kane ba sngewthuh. Mynta kane ka jingwan kaba arsien. Amen. Ynda ka la poi kane ka jingwan kaba arsien, ha kato hi ka la sdang kaei? Ka 1000 snem. Amen. Ka la sdang ka 1000 snem. Mynta kane ka dei ka 1000 snem. Haleluya. Amen. Kane ka dei ka 1000 snem ka jaka jong ki riewkhuid. Tang ngan pyni ïa phi. Ki ban ïoh rung ha kane ka 1000 snem ki dei ki briew kiba la shah rong noh. Amen. Kiba la shah rong noh. Kin wan lang bad U Trai, ki wan phai biang ha kato ka jingwan kaba arsien. Katba ha ka khyndew ka don ka jingtriem ka jingma, ka jingpynsmit jong u mrad khlaw, ka dei ka 7 snem. Hynrei ki dei ki riewkhuid ha bneng ki dang pynkhreh ïa ka khwai shongkurim ba kin ïoh ban ïa bam lang hangne. Amen. Haleluya. Ta ka daw hangne pat ki nang kordit, nang shah khrai khlieh, nang shah torture. Ki dei ki riewkhuid ha bneng ba dang enjoy pynkhreh ïathoh. Amen. Haleluya. To, mynta ka la kut, ka wan ka jingwan arsien. Mar ka jingwan kaba arsien ki riewkhuid kin wan. Mynta hangto ka la sdang kata ki ong ka millennium mo. Kata ka 1000 snem kane ka jaka jong ki riewkhuid. To ngan pyni ïa phi. Phi hap ban kylli jingkylli em. Mano ba don hangne? Kiei kiba don ha kane ka 1000 snem? Amen. Kiei kita kiba don ha kane ka 1000 snem kiba synshar? U Syiem uba synshar hangne dei U Jisu Khrist. Amen. U Syiem kum u Syiem, u Syiem un shong hangta kum u Syiem ki syiem. Haleluya. Amen. U Syiem jong ngi u dei U Jisu Khrist. Ha ka jingwan kaba arsien U Trai um wan shuh ban wan bah pop, ban wan ïap biang ka dei pynah em. U la wan mynshuwa. Amen. 2024 snem mynshuwa u la wan. Bad u la ïap, u la leit sha bneng. Phi ngeit tang kata la biang. Ha ka jingwan kaba arsien u khlem wan bah pop shuh, u wan bishar kum u Syiem. Amen. Kum uba don bor. Te kiba don hangne ki dei kita ki riewkhuid kiba la shah rong noh. Peit shane, peit shuh shane. Ki dei ki riewkhuid kiba la shah rong noh nangtai. Kin rung ha kane ka jingsynshar jong U Khrist 1000 snem. Mutdur ma phi 1000 snem. Oh, enjoy. Haleluya. Ka dei ka pyrthei jong ngi la katno snem? Naduh ba thaw ïa ka pyrthei da mynta. Ngan ong ïa phi, ka 1000 snem kaba U Trai un synshar ki riewkhuid te. Ki riewkhuid kita kiba la shah rong noh kin synshar mynta hangne. Amen. Nangta shuh peit shuh shane kaba sngewbang shuh shuh ka long ba kine kiba don mynta ha kane ka 7 snem ruh, kito kibym treh, kibym kohnguh ïa uto u ksuid, uto uei, uto u mrad khlaw ruh, kiba shah pynïap, kiba shah khrai khlieh, nangto ruh kin ïoh lang ban synshar hangne. Amen. Sngewthuh ne em? Hangne ha kane ka 7 snem kam dei shuh da ka jingngeit. Kam dei shuh da ka jingaiei, bad nang, dei da ka jingngeit. Amen. Ha ka Old Testament ym dei ka jingaiei, ka dei ka jingngeit, ka dei ka jingleh. Te hangne ruh ym dei shuh da ka jingaiei, da ka jingngeit. Kwah ïap, me mlen Jisu, men pdiang ïa nga, ngam pdiang, khrai khlieh, khrai. Mut ta ki ong ki martyr ki jong U Trai. Amen. Te uei ba lah ban shah pdiang kum kata? Ba bun dei ong, ani ban ïap te, ani ba ngan ïap te bha ba ngan mane ïa me. Baroh te ki kwah kumta dei ne em? Amen. To peit shane. Namar lada ka jah noh ka jingrong noh, ïa sha ih ma ngan ai mynsiem ïa phi ïa ngi. Haleluya. Kumno ruh kumno lada phim pat pynkhreh, phi shah rung hangto te ym long. Da rung hangto ka dang don ka chance. Amen. Lada phi lait, lada phi dang leh jaituh, leh alia dang ïakhleh pyrthei, ka jingrong noh te tang ïa kiba pure beit, kiba la pdiang ïa U Trai, kiba la kohnguh ktien U Blei, rong noh sha bneng. Haleluya. Pynkynriah jaka noh. Hynrei kine kiba shah rung hangne em, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ka dei ka jingleh. Un pynbor uto u mrad khlaw ban mane ïa u, ïa kato ka dur, ban mane bad ban leh ïa ka dur ka jong uto u mrad khlaw. Amen. Ka dei hangne. Ym sngewthuh bakla namar don bun ma ngi sngewthuh bakla phi. Dei ne em? Mynta don bun kiba ïa sheptieng ba shaphang ki Aadhaar, ki dei kiei kiei ruh ju ïohsngew ne em? Ka daw namar balei ba ngim tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Namar ka Baibl ka ong ba kan jia shuwa ka jingrong noh ïa ki bangeit. Amen. Dien ka jingrong noh. Kumno U Blei un ïathep lang ïa u bahok bad ïa u bymhok? Phi pdiang ïa kata? Em, Blei un buh kyrpang ïa ki bahok. Haleluya. Ta ka daw hangne ka don kane ka jingsynshar ka jong une u mrad khlaw. Bad lada hangne u pynbor, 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 lada phim treh phi kloi ban ïap, phin ïoh ban synshar lang bad U Khrist. Te dang ani, ani dei ban ïap te to ngan mane noh ïa me. Lada phin mane leh ïa une u Khrist lamler, nga ong ïa phi, phin shah thang lang bad U Khrist lamler ha ka pung ka ding. Phi dei ban sngewthuh ma. Ta ka daw ki briew jong U Blei kim thait ban hikai ka ktien jong U Blei ban ïalap ba ki briew ki dang rung ha kane ka jaka. Namar kane ka jaka ei ba lah ban shah te. Amen. Ei ba lah ban shah, lada U Trai un ym pynlyngkot noh ïa ki da ki sngi, ei de ba lah ban shah. Tang lai snem shiteng u leh khlaw na u mrad khlaw. Blei u pynlyngkot khnang, lada un ym pynlyngkot un ym lah shah uwei ruh. Shu buh noh, ot kai ka shkor, ot noh kawei ka kti, ot noh kawei ka kjat, sa ong, te leh kumno? Mane Blei ne, mane ne nga ne, leh kumno? Ot noh kawei ka shkor te. Ani, mane ïa me lah, ïohsngew kumta. Ïohsngew tang khyndiat eh ki ong ba man ot khlaw lut ki khmat ym lei lei, tang ba ngan ym len ïa U Trai. Ïohsngew tang khyndiat kiba leh kumta. Te ban lait na kata em, shakri bha ïa U Trai, phin ïoh ka jingrong noh. Haleluya. Ni her ba jai shete. Bad ong sa ïoh thapneng ne, eh, pastor. Blei un sa ai phi kine ki sngi. Haleluya. Ban ong ngan ïoh ne, Blei un ai phi. Haleluya. To ngan pyni ïa phi. Nangne kane ka 7 snem ruh ka dang don ka jinglait im. Lada ym dei shuh da ka jingai, da ka jingleh. Phi hap ban shah torture ha kane ka 7 snem bad kine kiba mih nangne ruh, kine ki martyr nangne ruh kin ïoh synshar lang bad U Trai katno? 1000 snem. Amen. Ïa kane ka 7 snem ka jingsynshar jong u mrad khlaw ki ong ïa ka, ka dei ka por jong ka jingjynjar ïa ki Israel. Te ki bym ngeit baroh ki hap ban rung lang hangne. Haleluya. To mynta. Te kine kiba ngeit, kiba nangta na ka jingrong noh. Amen. Kin ïoh synshar lang hangne bad kine ki briew jong kane ka jingjynjar ba kaba khraw kin ïoh synshar lang bad U Trai. Katno? 1000 snem. To ngin ïa pule ka Baibl kane ka por. Ka daw. Kumba nga la pyni ïa phi mynne, ïa kane ka 1000 snem, U Trai Jisu u long u Syiem ki syiem, u nongsynshar. Amen. Peit da ka ktien ka jong U Trai. Ngin ïa peit da ka 2 ki Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 10. Kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Trai kaba ngan pyni ïa phi ki khun ka jong U Blei. Bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi kane ka por kaba ong kumne. Namar ka dei ban pynïeng ïa ngi baroh ha khmat ka jingshong bishar U Khrist, ba uwei pa uwei un ïoh pdiang ha lade ïa kita kiei kiei ruh ba la leh ha ka met jong u, katba kum kita kiba la leh la bha lane sniew. Haleluya. Kane ka dei ka jaka jong ka reward. Amen. Kane ka 1000 snem. Amen. Bad U Jisu u dei uta u nongbishar kum u syiem. Bad ki bangeit kin ïa synshar lang bad U Jisu ha ka 1000 snem. Ong ïaroh ïa U Trai. Phi ju mutdur ba phi ruh phin ïa synshar lang bad U Trai 1000 snem. Namar ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la dep kular. U la dep kular te ïa ngi ba phin sa long ki nongsynshar lang ïa ki jaitbynriew Israel. Ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Trai. Kaba U Jisu u kular na ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 19 dkhot 28. 19 dkhot kaba 28. Ngin ïa pule ka dei ka ktien ka jong U Trai, ngeit kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. 19:28 kaba ong kumne. U Jisu u la ong ha ki, shisha nga ong ha phi, ba phi kiba la ïa bud ïa nga ha ka jingpynthymmai, ynda u Khun u briew un shong ha ka khet burom jong u, phi ruh phin shong ha ki 12 ki khet, bad ban bishar ïa ki 12 ki jaid Israel. Haleluya. Kane ka dei kaba U Trai Jisu u la kular. U ong phi kiba la ïa bud ïa nga, ka mut kiba la shakri ïa nga, kiba la leh ïa ka mon ka jong nga, phi ruh phin ïa synshar lang bad nga ha ka 1000 snem. Amen. Amen. Kane ka dei ka 1000 snem. To, nga biang nga ngeit phi la sngewthuh mynta nga kwah ban ngan pyni phi ïa ka jingmut jong kane ka 1000 snem shuh shuh hangne. Katkum kane ka ktien ka jong U Trai. Kane ka 1000 snem peit. Mar ka jingwan kaba arsien ka jong U Trai, hangto kan sdang kane ka 1000 snem. Peit une u Ïoannis u ong ba nga ïohi ïa u angel U Trai u da wan hiar ryngkat u kynjri ha ka kti ka jong u. Amen. Nangta u don ruh ïa u shabi, ong kynjri, shabi. Bad une u angel U Trai u wan ban kem ïa no, ïa uta u ïak jakor. U don haei uta u ïak jakor? U don haei? Ha kane ka 7 snem. Une u angel U Trai u wan ban kem noh ïa une u ïak jakor, utu uba leh blei, uba leh khla ïa lade te. Amen. Wan ban kem leh kumno, u da teh ïa u bad u thep haei? Ha ka liewlong ba khlem trai. Oh, kata ka liewlong ba khlem trai kaba kum kano, kaba ym don jingkut shuh kein. Thep noh ïa no? Ïa u ïak jakor. Ïa uta u bseiñ tymmen. U la tymmen bha te naduh ka por jong ka im nongmyndur. Ush. Naduh ka por jong ki angel, naduh ka por mo. Phi kynmaw? Ba U Blei u shap noh, u la tymmen bha, ta ka daw u dei u bseiñ tymmen, u Soitan kein. Une u angel U Trai ka mut u don bor. Haleluya. Ngi dang dep ïakren shaphang ki angel, ba ngi dang dep pynkut mynnin shaphang ka jingtrei ka jong u Soitan. Mar u Soitan ruh u dei u angel. Mar u Lucifer. Amen. Te mano ba wan kem hangne, ïohi dei Michael. Mar u Michael u dei uta u warrior jong U Trai. U wan leh kumno, u la leh khla bha ma. Kane ka 7 snem ruh ka dei ka jingai ei jong U Blei. Pynkhreh khnang U Blei. Amen. Pynkhreh khnang U Blei ïa ki bymngeit. Haleluya. Pynkhreh khnang ïa ki bymngeit. Bad u phah ïa u Soitan. Soitan teng teng u long instrument jong U Blei. Phi ju ïohi ne em? Teng teng u Soitan u ïarap lang ban pynbha ïa ki briew. Nga kwah ba phin shai. Phi ju lap ne em ka Baibl? Teng teng U Blei, phi i U Blei lada ki khun Israel ki leh pop u die noh ha ki nongshun. Khnang ba kita ki nongshun kin torshor, kin kylla bamut, kin phai biang sha U Blei. Amen. Te kum u nongshun jong ka Old Testament dei u Soitan hi em. Amen. Te mut teng teng u Soitan u ïa pynbha, pynkylla bamut ïa ki briew. Mar u bym dei U Blei. Te ka daw pynkylla ka jingsneng sympat ka jong u Soitan, ki briew ki kylla bamut ki phai noh sha U Blei. Te ka daw phi i ki briew da la kylla bamut em ki eh bha. Ngi ki don ka jingïaleh ma Blei, bynnud Soitan. Bynnud te ong, ngi u paralok jong ngi mynta mut ban leit noh na ngi, ngin ïaleh ban teh, te ma um lah shuh. Wei ba la kylla bamut, ba la don bad u Jisu phi la lait syndon. Haleluya. Amen. To. Ïa une u ïak jakor, une u angel U Trai wan ban kem ïa u, wan ban thep ha kata ka liewlong ba khlem trai. Kaba mut ha kane ka 1000 snem. Ym don Soitan shuh. Amen. Ym don Soitan, ym don ei shuh. Ki shu enjoy ki briew. Haleluya. Kane ka 1000 snem ka dang dei ha bneng, ka dei ka khyndew. Ong khyndew. Ka dei ha ka khyndew. Mut ym don Soitan shuh, namar balei? Soitan don ei mynta? Ha ka liewlong, shabi bad Trai. Haleluya. Bad U Trai un ïoh ei, ym don jaka, ym don shuh mano mano ban plie. Ba la khang khlap mynta thep ïa te. Hangtai da ma ma. Khang khlap. Te ka mut 1000 snem u don hangtai. Katba ki riewkhuid ki don shernara hangne da ka jingkmen. Leh kmen ïaroh ïa U Trai. Kin da ïa ai kine ki panset. Kata ka jingrwai ka dang. La ki pansngiat. Ne, nym nym tu. Ha? La ki pansngiat ki da ïa ai. Haleluia. Namar ka dei ka jaka jong ka reward, ka jaka jong ka jingïaleh kmen. Namar ka jingjop thiew ka jong u Khun langbrot. Haleluia. Amen. O, ym don Soitan shuh. Ka jingkmen ha kane ka 1000 snem ka dei ka jaka jong ki riewkhuid ba ïaleh kmen, ïa enjoy. Haleluia. Phi la dei ban kylli, te kito kiwei pat dei kito ki bymman ba don hangne ka 1000, ha kato ka new snem pat dei ki leit haei? Still ki dang dei ki riewbymman ïa kine ki, ïa kine ki bangeit kiba don ha kane ka 1000 snem. Tang ba kim lah leh ei namar balei? Ïa u boss la thep hangtai te. Namar ba kine ki briew ki nongshun ki trei namar don ba phah. Mano ba phah? Wiak Jakor. Te ba mynta ki shu ïeh jaw dud tang ba kim lah leh ei namar boss la don hangtai. Haleluia. Amen. Ta ka daw wat ym shu ding. Ih, Soitan. Ih, Soitan, Soitan um long ei ei. Amen. U Jisu kan long ei ei. Amen. Ta ka daw ka don ka jingkmen, ka jingleh enjoy kine ki khun ka jong U Blei ha kane ka 1000 snem. Haleluia. Ha kane ka 1000 snem ka dei ka jingleh kmen jong ki khun jong U Blei. Ong ki nongbatai, hooid ki don ka jingïaniam ha shaphang kane, tang bym tip, tang ba kawei kaba ka ktien jong U Blei ka hikai, ka ïathuh ïa ngi, lah ba ka dei kumta. Amen. Ong ba kato ka jingpynkhreh, katba kine riewkhuid ki don ha bneng, ha kato ka jingrong noh, ha khyndew ka dang don ka jingjynjar ba kaba khraw, ha kane ka 6 snem, bad ki riewkhuid ki dang ïa pynkhreh, ki ïa pynkhreh ha bneng bad ki wan ïa khawai ha khyndew. Haleluia. Ki dang ïa bam, dang ïa muja. Ka dang kata ka jingkmen ka bym lah shuh ban batai. Amen. Bad hadien kata, ong ka Baibl, shuwa ban kut noh ka 1000 snem. Ong ma shuwa ban kut noh. Shuwa ban kut noh ka 1000 snem, em. Sngewsih pyllait biang dei phi utai. Ni to wiak Jakor te. Une u angel U Trai u leit pyllait ba. U leit sdang sa tang kumba shi bnai ar bnai, lane hynriew bnai ïa u mo. Shuwa ban kut noh ka Baibl ong. Te shuwa ban kut noh kata ka 1000 snem, yn pyllait biang ïa utai u wiak Jakor. Khnang ba un ïoh ban leit shukor ïa ki kynja bynriew baroh. Ka mut ngi tip, ngi kynmaw, kaba ong ïa phi mynne, ki dang don beit kita ki riewbymman, tang ba kim lah leh ei shuh. Amen. Shuwa ban kut kane ka 1000 snem, sngap bha mo. Shuwa ban kut kane ka 1000 snem, leit plie noh ïa kata ka liewlong ba khlem trai. Oh, shuwa, oh. U mih hangta, u la tip mo Soitan ne u la ïap op hangtai. Ne em? U la shu mutdur, u la shu ïap op hangtai namar balei? La shah khang kat 1000 snem te. Wow. Me shu mutdur ma phi te. Mynta jan man ka sngi shah pynshoi, dei ne em? Heh? Sngewdom briew man ka sngi ne? Sngewkhong khong man ka sngi. Suk ka kpoh man ka sngi, thngan man ka sngi, shah slap shah khriat man ka sngi. Dei ne em? Te ri ha ka 1000 snem, enjoy tang ban ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ym don kam shuh. Ym don Soitan shuh, ym don nongpynshoi shuh. Sa pynshoi shuh mo dei namar balei? Ïa u nongpynshoi la dep thep hangtai. Amen. To, mar ba pyllait ïa une u wiak Jakor hangtai, u mih, ong ka Baibl, u mih da ka jingbitar ban ïa kaba mynshuwa ruh. Da ka jingbitar u mih, u mih da ka jingbitar namar ka daw ka long ba u tip ba ka por jong u ka la long. Ni, ka tang khyndiat. Phi sngewthuh ne em? Shu buh ngan ong ïa phi shuwa ban wan sha ka seng mynne ruh. La dap 4, 15 minit. Ai, ka tiar ruh dang don, ka tur dang. Phi khoreh ne em? Ni, ni, la trei teng teng mut kam da khuid shuh, da khling tiar shuh. Da khling tiar ruh. Dei ne em? Namar balei? Balei ïa u? Khoreh. Phi hap ban ïa beh te. Saw shiteng ne ngi la ïaid, shi shakri phi da poi saw shiteng ruh ngi la ïaid. Phi hap ban poi saw. Kano? Saw, 25, phi la dei ban poi hangne, khnang ban ïoh sdang ryngkat saw shiteng thik te ngi la sdang. Haleluya. Te une u Soitan, une u eh jakor ruh, namar u la long, ka la long limit bha ka da ka por ka jong u, namar ai lad sa tang. Blei pyrkhat ïa mar ba u Soitan ruh dei. Phi kynmaw ka dei ka ktien kaba ong U Blei, Blei u thaw khnang ïa u Soitan na bynta ïa lade. Ba U Blei u ïoh pynhiar kput ïa u Soitan. Haleluya. Ai lad ïa u Soitan, u pynjrai ruh shu kpoh bha u briew, u Soitan ba ong. U la shu kpoh mar tang khyndiat ka por mynta. Ong ka Baibl u mih beit u khlem. U lehse ma. Mar ba mih na ka dei ka lulong khlem trai kaba u angel Trai u leit plie biang ïa u pyllait. U leit sawdong ka da ka pyrthei ban leit ïawer ïa ki briew, ong, wan ngin leh aïu? Sa tang ban leh da ka bor, namar balei ym don bor, ym don por shuh ban leh da kumwei shuh. Ban leit hiar thma ïa kino, ïa ki dei ki riewkhuid. Haleluya. Kine ki riewkhuid te wow, enjoy. Ha kata ka dara jong ki riewkhuid hangtai. Une u eh jakor, u leit khot ïa baroh, u leit pynkhih. Ale, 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 ale. Wan leit ban hiar thma ïa kine ki riewkhuid. Ngin leit pynjot lada phi bakla la kut. Tang ma ngi kumne hi ha dujok. Ïa leit ong ka nang ne u eh jakor. Aha, ki ong ne ki paralok. Oh, master, me la mih ma. Ïa, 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 ki la mih mynta. U la mih dong master, kynrad jong ki te. U la mih mynta da ka jingbitar. Ban lei leh aïu? Haleluya, ban lei leh aïu? Ka dei ka shong dara jong ki riewkhuid. Haleluya. Ka dei ka shong dara jong ki riewkhuid. Hangne don ka khmat jong U Blei. Hangne don ka burom jong U Blei. Hangne don ki riewkhuid. Ki ïaseng lang, ki ïamane ïa U Trai 1000 snem. Amen. Mynta pat kine ki briew jong u eh jakor sawdong ki la wan ban hiar. Nangtai ruh la wan, nangtu ruh la wan, nangne ruh la wan. Peit sawdong mynta ki la wan. Na ka dei ka jaka ruh la wan, na ka dei ka jaka ruh la wan ban leh aïu? Ban leit hiar thma ïa kane ka jaka shong jong ki riewkhuid. Amen. Namar une u Soitan nga ong ïa phi u la bitar bha te. Ka jingbitar jong u kam dei sha malu mala, la bitar. Bad u sngew khohreh ruh. Ïa se kine ki paralok jong u ki leh jaitu jong u, u da bitar ong. Ïa, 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 ïa. Lait namar ba u tip sa tang khyndiat. Lada ka lap kut katu 1000 snem ma u la shu leit. Da kaba suk jai jai hei. Ka dujok ta ka daw. Ong ba u la hiar, u la ïalum kita ki briew na ka dei ka jaka. To ngin ïa pule ïa ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Ngin ïa pule pynkut ïa katu ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 20 ka dkhot kaba. Ka dkhot kaba 7 ter ter kaba ong kumne. Dkhot kaba 7 ter ter. 20 dkhot kaba 7 ter ter kaba ong kumne. Ynda la pyndep ïa kata ka 1000 snem, yn pyllait noh ïa uta u Soitan na ka byndi jong u. Bad ba un leit mih noh ban shukor ïa kine ki kynja bynriew kiba ha kita ki sawdong ka pyrthei, ïa u Kok bad ïa u Makok, ban pynïaseng lang ïa ki sha kata ka thma. Ka jingkheiñ jong kita long kum u shyiap ka duriaw, kam dei kaba khyndiat. Ki briew kiba bud ïa u Soitan ym dei khyndiat. Katwei shyiap ka duriaw. Wow. Ni nga sngewsih nga shrai te. Oh, nga kwah ba u Soitan dei jer ruh beit. Phim ju don kumta. Phim ju consent pyrkhat ïa ka hima ka jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Phi kwah beit ba baroh ïa ka im, baroh ïa ka shnong ka im, baroh ïa ka thaiñ ka im, ka la kaba mut. Hynrei ba dei sngewsih ba u Jisu ong, khyndiat. Ni, haba u Jisu ong dang nga sngewdiaw ba ngan pule ka dei ka ktien ni, dei ba ong lypa u Jisu Trai. Ang khyndiat kaba shem ïa ka lynti. Haleluya. Haleluya. Hynrei ba bun dei hai hai. Ni phi ong kumno ne? Da dei ba bun ngin ym ïam ni kamra. Te dei ba dei, khyndiat kiba shem ïa kata ka lynti. Peit, kiba bud ïa une u eh jakor kum u shyiap ka duriaw. To ngan pule ba shisien. Dkhot ba 9. Bad ki la ïaleit kiew halor ka pyngkiang ka khyndew. Pyngkiang ka mut ka kren ïa baroh sawdong. Amen. Baroh sawdong la ker pyllun mynta ïa kane ka jaka shong dara, peit. Bad ki la ïa ker tawiar ïa ka jaka shong dara kita ki riewkhuid. Bad ïa kata ka nongbah ïa kaba la ïeit. Haleluya. Ong ka nongbah. Nongbah. Kaba la ïeit. Phi tip kaei kane ka nongbah? Oh, ïa lehse ka dei hangtai Jerusalem. Haleluya. Phi ju mutdur ni sa ngiam se. Kat ki riewkhuid jong ka pyrthei baroh sa ngiam se hangtai. Phi da kylli ïa kata ïa nga, nga ong ngam tip, kylli U Blei. Haleluya. Amen. Te kylli kata da ngam tip, nga ong kylli U Blei. Ym leh kumno ym tip. Haleluya. Phi da ïohi kata ka nongbah kaba wan hiar, kata ka nongbah. Ka Jerusalem kaba thymmai kaba U Blei u shna ïa kata ka ïing lei tang katno. Ni tang khyndiat. Te mutdur ki sa ngiam se ki briew. Ka ïa kata ruh sa kylli U Blei mo. Nai kylli ïa nga man nga ruh ngam tip. Haleluya. Amen. To, mynta ong ka Baibl, kine ki briew jong u ïak jakor ki la wan ban hiar thma, ki la wan da ka jingbitar, ïa lehse da ka gun, da ka suloi, da ki wait, da ki sum, ban hiar thma ïa kine ki riewkhuid. Ki riewkhuid te kim ju don thma, kim ju don wait, kim ju don sum, ki don beit ïa U Trai Jisu. Haleluya. Ki ïa mane ïa U Trai hangne, ki ïa enjoy, ki ïa mane ïa U Trai hangne. U Blei u shah. Kane ka dei ka program kaba khadduh jong U Blei. Namar U Blei u pynkhreh khnang kine ki riew bymman ïa la ka jong ka bynta ba U Trai un pynhiar kput. Haleluya. Namar U Blei u dep ïathuhlypa, um don jingrem U Blei. Un ym ong me pynthaw hi, me pynïap hi. Namar U Blei u ong kylla kaba mut. La dep ïathuh shai ïa kata. Te lada phim treh de hap ngat em ka punishment. Ne em? Wat da phi leit skul ruh ki kyndon ki rule ki aiñ ki la buh ong to hap ban leh kumta kumta. Lada phi ryngkang ïa kito phi dei ban mih. Ym don jingisynei. Haleluya. Ngi kynmaw ka por ba don jingpule. Ani kaba eh rang sha ki nonghikai. Tang lai sien te lai sien sha ki long, hat lai sien ngi dang excuse lem kylla ba mut dang biang. Ha kaba saw sien min leh biang. Shu shim ïa ka plak ka wang ym dei shuh tang dei jan ruh hatai. Ki slipar. Ish. Khang ka gate. Sngap ma me min leit shano. Ka mut ka la kut ka jingai ei. Haleluya. Mano mi leh kai. Ha nga marwei ka best palat katu. Ngi ruh ngi dei ban leh kumtu. Haleluya. Amen. Ym dei ban ïaroh roh namar balei ki shim kabu. Haleluya. To, ngin ïa poi mynta hangne. Ki la wan hiar thma. Kine ki riewkhuid, to mutdur phi, kine ki riewkhuid em, ki khlem kynmaw Soitan namar balei ki ïa bieit ïa U Jisu Khrist. Mutdur ma phi. Mynta ngim ïohi ïa U Jisu Khrist, ngi ïohi beit ha ka pyrthei kaba kynja mynsiem. Ynda phin ïohi ïa U Trai, ym dei tang uto ba phi ïohi ba phi ïoh wah ki, te ki kynroh jong phi, ym dei uto U Jisu. Haleluya. Ni phi ong uto ba don kynroh. He? Uto ba don ki kynroh ba ju ïa wah de. Um dei uto U Jisu. Haleluya. Tangba ngi namar ba ngi la ngeit tang uto U Jisu wan paw kumto. Ngi sa tip shai. Ynda ngi la ïakynduh markhmat. Te kine ki riewkhuid ki la ïakynduh markhmat U Jisu, ki shu ïa bieit beit ïa U Trai, kin ym kynmaw kine ki nongshun kiba la ker tawiar ïa ki. Haleluya. Blei u pyrkhat. Amen. Namar peit u kpa u ong ïa U Jisu, yn ai ïa ka jingbishar ha ka kti ka jong U Jisu. Kane ka dei ka jingbishar kaba U Jisu u synshar ïa ki riewkhuid, ka bainong baroh leh khun. Amen. Ngi sa peit U Blei u bishar ïa kaei pat U Blei jong ngi. Haleluya. Mynta kine ki riewbymman ki la wan, la ïa wan hiar. Ki nang mut ba hangne te kin sa ïa ïap beit baroh khoit kine ki riewkhuid. Tang kine pule pynkut ïa kine ki sentence. Ka dei khot kaba khyndai kaba ong kumne, ka dei ka pat kaba khadduh kaba ong, te ka ding ka la wan hiar na U Blei na bneng bad ka la bam duh ïa ki. To ong bad nga. Te ka ding ka la wan hiar na U Blei na bneng bad ka la bam duh ïa ki. Mano ba phah ïa ka ding? Haleluya. Peit ngan ong phi, kine ki riewkhuid ki dang don ha kane ka dara. Kine ki riewbymman la ker kut ïa ki, hynrei U Blei na bneng. Haleluya. Amen. Ngan ong kumno? Ngan ong kumno? Amen. Na bneng Blei shu ka ding sdang na kane ka jaka. Kane dap sang ka bymman sdang ban hiar ïa kine ki briew jong Blei na kane ka jaka. Blei na bneng. Uwei ruh um don shuh. Haleluya. Ki jah haei? Ha ka ding jong U Blei. Amen. Hato ki ïoh pynjot khyndiat ïa kata ka jaka shong dara ki riewkhuid? Em. Mano ba pyrkhat ïa ki? Blei U Kpa. Haleluya. Kaei kaba U Blei u leh kumne? Phi ju kylli jingkylli ne em? Balei U Blei u leh ïa kine kiei kiei? Ban pynkut ïa ka jingthmu lane ka program jong U Blei. Kumno kan shu wai jingïaseng mar ïa rwai praise worship sa pynwai noh. Kam long complete. Dei ne em? Haba da khrong jingainguh shuwa, ïohsngew shuwa, ïoh jingpynkyntang jingainguh shuwa. Kumta ter ter. Haduh ban ïohsngew ktien jong U Blei ïa duwai sa pynwai kein. Amen. Kane ka dei ka program jong U Blei. Mynta ki nongshun ym don shuh uwei ruh. Ki nongshun. Haleluya. Amen. Nga da kren ïa kane ka jrong bah namar balei ka don sa ka jingmihpat. Ani nga leh ngan kren shaphang kane ka jingmihpat ka nang jrong, ka nang jrong, ka nang jrong. Haleluya. Namar lada ngan ktah khyndiat shaphang ka jingmihpat. Phin da buh jingkylli nga te pastor kita kiba mihpat ki don ne em hangto. Ngan ong hai ap shuwa ïa kata namar balei ka jrong palat. Haleluya. Amen. Nga la shu pyni lyngkot ïa phi ki riewkhuid kiba ïoh ha kane ka 1000 snem synshar. To. Mynta kine ki nongshun la thang na U Blei baroh, ym don shuh uwei u nongshun, don sa tang ki riewkhuid. Amen. Te hadien kata ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, kan don ka jingmihpat kaba khatduh jong ki riewbymman baroh khoit. Kita ki dkhot ong, suk uba don ka jingmihpat kaba nyngkong, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Uba suk u dei uba don jingmihpat kaba nyngkong ba un ïoh synshar bad U Trai Jisu. Ka jingmihpat kaba arsien ka dei ka jingmihpat jong ka jingpynrem. Ka mut kim don bynta shuh bad U Blei. Amen. Hynrei kito ki jingmihpat kiba nyngkong, ïoh shi ki dei ki riewkhuid jong U Blei kiba la ïap naduh mynta, khlad noh mynta. Amen. Te ha kata ka turoi ka jong U Blei ki mihpat kin long bad U Trai Jisu. Amen. Te dei ka jingmihpat kaba ar ka long ka jingmihpat jong kito kiba la long ki riewbymman, kiba U Blei un bishar, pynbishar kumno? Bishar pynrem ïa ki. Haleluya. Te mar ba kut kane ka 1000 snem, mar ba U Blei u thang noh ïa kine ki nongshun baroh, ïa u ïak jakor ki briew jong u baroh mynta la thang noh U Jisu mynta. Kane ka authority kaba U Blei u la ai U Jisu Khrist U Khun ba un ïoh synshar. Amen. Namar um pat ïoh synshar U Jisu Khrist, phi dei ban tip ïa kane. Naduh ba u wan, amen, u wan kum u briew, phi kynmaw ne em? Wat ka jaka kha ïa U Jisu ruh. Ani phi dei nujor. Haleluya. Kiwei nang ïa hap ban kha hangta da ki hospital kiba rem dor, kiba rem dor, ki jaiñ sop kiba kumta kumta, U Jisu hei. Amen. Mo, kumta U Jisu jong ngi. Te u wan ban shah shitom shah ïap ha ka diengphna. Kumta hi. Te ym pat ïoh em ïa ka jingsynshar. Te ka jingsynshar ka jong U Trai ka dei kane kaei? 1000 snem. Haleluya. Kin enjoy bad U Trai 1000 snem. Bad hadien ba la kut kane ka jingpynbiar kam pat kut. O, kam pat kut ka program jong U Blei. Hadien ba la kut kane ka 1000 snem, U Jisu hand over lane u ai noh ïa kaba dang sah baroh complete ka dei ha ka kti ka jong U Kpa. Ta ka daw ong ka long kaba shyrkhei ban hap ha ka kti ka jong U Blei. Amen. Jisu ai noh ïa kata kaba dang sah baroh ban bishar pynrem ïa ka pyrthei baroh kawei ha ka kti ka jong U Blei. Amen. U Jisu te kum u syiem mynta. Haleluya. Ki riewkhuid, ki riewhok kiba don ha ka liang ka jong U Trai. Mynta U Blei u bishar pynrem ïa ki ïano? Ïa kine ki briew bymman baroh. Kito kiba la thang da ka ding, ki la ïap, ki hap ban im. Amen. Ym dei ba ki la ïap ka la dpei hangto, ki la ïap tangba ki hap ban im, hap ban ïeng ha kaei? Ha ka khet bishar ka jong U Blei, ka jingbishar kaba lieh. Phi da peit kitab Jingpynpaw, ka dei kitab Jingpynpaw, ka dei kaba ka lynnong 20 dkhot kaba 19 dei. Kata ki ong ka jingbishar, white judgment, ki ong ka jingbishar kaba lieh, ka mut kaba kut, kaba triem, kaba ma, kaba khatduh eh ka jong U Blei, kaba U Blei un bishar ïa ka pyrthei. Peit shane ngan pyni ïa phi. Ynda ïa kine kiba hok kiba la ïoh synshar bad U Trai mynta ki la don ha ka liang jong U Jisu Khrist. Amen. Ha ka liang jong u nongjop. Bad mynta U Blei u bishar ïa kine ki briew bymman baroh kiba la ïap. Shu buh namar naduh ka ong jong ka Old Testament haduh ba dang sdang ka pyrthei, ki la mih pat baroh ki briew bymman mynta ki la ïeng. Mynta hap ban ai reward ïa ki kumba nga la pynpule ïa phi mynne na ka shithi kaba ar ka jong u Paul sha ki nong Korinth lynnong kaba 5 dkhot kaba 10. Katkum la ka jong ka jingleh phin ïoh ïa ka bainong. Amen. Te U Blei un bishar ïa ki, bishar pynrem, un da plie ïa kane ka kitab jong ka jingim. Nga kwah ba ngan kren ïa phi kawei ka sngi shaphang ka jingbishar. Haleluya. Ba la ngan ktah hangta em kan dang jrong bha. Amen. Te ba ngan conclude shuh, ngan pynkut noh mynta ka long, U Blei un bishar pynrem ïa kine ki riewbymman baroh mynta, un ai hukum ïa ki angel ban leh kumno? Bret sha kaei? Ha ka pung ka ding. Kata ka dei ka program jong U Blei. Peit. Ynda la dep bret ha ka pung ka ding, la khyllip. Mynta ka la long kaba thymmai. Kiei kiei baroh U Blei u ong, ha khmih, ngan thaw thymmai ïa kiei kiei baroh. Haleluya. Phi ju mutdur ne em haba U Blei u thaw thymmai? Kine kiba ngi ïohi ma ngi mynta kin ym long shuh, U Blei u thaw thymmai. Wat ïa kine kiba U Blei u la thaw kaba naduh mynno ruh ngim pat ïohi lut. Amen. Te to tip ïa kaba U Blei u ong, ha khmih, ngan thaw thymmai kiei kiei baroh. Ka Jerusalem kaba thymmai kan wan hiar na bneng, ka jaka jong ki riewkhuid. Ym don jingïakhleh shuh. Ka la don ka kharai kaba heh. Ki bymman baroh U Blei u la khynñiat lut shatai sha ka pung ka ding. Kata ka dei ka ktien jong U Blei kaba ka Baibl ka kren ïa ngi. Wat nym ïas, wat nym pynlong kam kai kata, ni sngewtynnat u pastor ïa kata, u phi kata, ka don kum kata ruh. Kata ka dei ka reality, kata ka dei ka jingshisha ba phi dei ban tip. Amen. Wat nym kut tang ba phin ong, ini sngewtynnat, kylla kaba mut. Haleluya. Amen. Kylla kaba mut. Yn ïoh rung ha kata ka Jerusalem ka thymmai. Long ka mon ka jong U Blei. Lada ngi la kut nangne, lada U Blei u ai lad ïa ngi ba ngi kwah ban kren, nga kwah kren palat ïa ki kitab Jingpynpaw. Haleluya. Phin sa ïohi ngan ïoh ban kren ïa kiei kiei, ngan kren, ngan pyni ïa phi shaphang ka jingmihpat. Amen. Kiba ïap bad ka jingmihpat bad ka jingbishar. Haleluya. Namar ïa kane hi baroh ngi kwah ba ngin tip. Amen. Don bun ki sheptieng ba ngi ïakren shaphang kine kiei kiei. Ko ki khun ba ngim dei ban sheptieng, tang kawei ka long shakri bha ïa U Trai, kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, leh bha, shakri bha ïa U Blei. Phin ym mad ïa ka jingïap. Amen. Phin ym mad ïa ka jingïap, ïa ka jingrong noh. Amen. Ka jingrong noh. Oh, ki khun jong U Blei, tang ka daw ngi ïalap ïa ka ktien jong U Blei, nang ïa hikai ïa ka, ïa ngi hikai ïa ka ktien jong U Blei. Na ka por sha ka por ba ki briew kin kylla kaba mut, kin leh ïa ka mon ka jong U Blei. Amen. Ym dei ban ïaleh, phi la phi khleh pyrthei, phin ym don jaka. Amen. Ngam pat sngew long complete namar balei, nga la shu khet namar balei, ba lada ngan bteng ïa ka jingbishar kan sa jrong bha. Ba lada ngan bteng ïa kane ka kita ka jingmihpat. Namar ka jingmihpat kam dei tang kawei mo. Bun bah ka jingmihpat. Haleluya. Haleluya. Te U Trai un kyrkhu ïa ngi, U Trai un ïarap ïa ngi. Ngin sa ïa bteng ha kawei ka por. Blei un ai lad ba ngin ïoh ban kren shaphang ka jingmihpat, bad ngin ïoh ban kren shaphang ka jingbishar kaba khatduh ka jong U Blei. Ïa katu kaba U Blei u plie ïa ka kitab, phi ïohi ne em? Ka rukom plie ïa ka kitab, mar don bun ngi ïa nia bha shaphang kane ruh. Lada ong ba u bangeit la bishar man ka sngi, te balei U Blei dang leit plie ïa ka kitab ha khmat jong ki nongshun? Kata ka dei ka jingïania. Te ngi donkam ban tip, mar ka Baibl ong la plie ïa ki kitab bad ïa ka kitab jong ka jingim. Ki kitab bad ka kitab jong ka jingim. Haleluya. Ka ktien jong U Blei ka long on beyond, ka long kaba, ka long kumno, ka long kata kaba maïan ba ngi dei ban sngewthuh. Ta ka daw ngi donkam ïa u Mynsiem jong U Blei, ba u Mynsiem jong U Blei un reveal, un pynpaw ïa ngi ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Phi kynmaw Daniel ruh um sngewthuh shuh, u ïa ma U Blei, Mynsiem jong U Blei wan pynshai ïa u. Da une u ïa ne shuh, um sngewthuh shuh, Mynsiem wan pynpaw pynshai ïa u. Amen. Blei un kyrkhu ïa ka jingim jong iwei pa iwei kane ka por. Nga ngeit Blei u la, nga ngeit lang ba kane ka ktien jong U Trai ba phi ïohsngew kane ka por ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong phi. Amen. Wat nym sheptieng mo. Wat nym rit mynsiem, wat nym sheptieng. Haleluya. Shakri bha ïa U Blei. Amen. Ba phi shakri bha ïa U Blei, U Blei u pyrkhat ïa phi, ym dei ba pyrkhat ma phi. Amen. Wat nym ong ngi ngan sa leh kumno, ngan sa leh kumno. Ym donkam, shu shakri, shu kohnguh ïa ka ktien jong U Blei. Kaei kaba thoh ne kaba leh lut. Amen. Ngim donkam ba ngin leh ar sap lai sap, mar phi leh ar sap lai sap phin ym don bynta ha ka jingrong noh. Lada pop ka shu dang sah ha ka por ba phi pynïap da lei lei, phim ïoh rung hapdeng. Phin ym ïoh rung. Ding tang sngewtynnat da khap khmat ngat. Rwai da rwai. Hynrei ïoh lehse dei ïa utu u nongrwai man ne. Ka dang ai ma ngin pyrkhat. Da rwai ngi ïoh, ish, la dang ngam kylla mut nga ruh dei kajuh. Ngi dei ban ïeit ïa lade. Haleluya. Namar chiksai pop, pop te pop. Kumba nga ju ong POP te pop beit. Haleluya. Man ong i pop barit te ym lei lei, Blei map da ka map eh. Da lei lei. Ka pop lada shu dang sah iba rit iba kumno kumno ruh. Ym don jaka namar ka bneng ka dei ka jaka jong ki riewkhuid kiba la sait da ka snam jong u Khun langbrot. Amen. Pynïaid kyrkhu to ngin ïa ïeng lang, ngin leit ban ïa duwai. Ai nguh ïa U Trai ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba phi ïohsngew.